ïing ka dang bok khlem samai, namar ka old wine bad ka new wine ki dang bang hajuh. Nga sngewkmen ban ong ba kane ka ïing ka long ka jingsoh ba la sei lung biang ha kane ka barim, hadien ba la hap noh kiba bun ki slayang. Hynrei ka jingmut ka long ba ngim dei ban ailad ba ki mang ka riang kiba ju pynjot, kiba ju pynsniew ïa ki jingsoh, kin pynjot ïa ki 29 ngut ki rang ki ïeit, ki rang ki sai, ki rang pawar kiba don hapoh jong kane ka ïing. Mister Chairman, Doctor Chairman Sir, wat la ka thong bad ka jingkyrkhu jong ngi ka don ha ki jong ki jingkyrkhu bad ki jingkyrkhu jong ngi haba ngi don hapoh jong kane ka ïing. Hynrei ka long ba ka jingïatip lem jong ngi ka dang im ha iwei pa iwei, ba ngi don ïa kajuh ka jingkyrkhu jingmut kumta ka long ban pynim pat, ban pynhap pat, ban pynkylla dur ïa kane ka District Council kumba la ong beit ba ka don hapoh ICU. Sngew trai, sngew jah burom. Kata ka ïing, kata ka ïing kaba la seng na ka bynta ban ïada, ban pynneh, ban pynsah, ban kyntiew ïa ka bha ka miat jong ngi trai ri trai muluk. Hynrei ngi kumba ngi ap lano kan bud mynsiem noh. Haba ngi kren ngi phai sha kane ka mang bynta, sngew ban ai khublei na ka bynta ka EC hapoh ka jingïalam jong i EM in charge, ba dei ruh CEM don burom jong ngi, ba la wanrah ïa kane ka mang bynta kaba khraw, ka mang bynta kaba don bynta ïa ka jingkit kaba khia na ka bynta ki jingdonkam jong ka council ha kane ka financial year kaban sa wan. Haba nga phai sha kane ka jingtrei shitom jong ka EC ban pynkhreh ïa kane ka mang bynta, nga sngew ba ka dei ban pynthap kti na ka bynta jong ki. Namar ba mat ka next sim ba mynta ngi la kham ïaid shakhmat ban ïa kawei pat ka para District Council jong ngi, ka HADC. Ma ki ki la pynkhreh tang lai bnai. Hynrei ma ngi ngi la pynkhreh ka para sngewbha. Ka long ka sienjam kaba ngi pyni ba ngi la kham ïaid shakhmat kum ka District Council hapoh Jaintia Hills. Hynrei kaei pat kaba sngewsih ka long kane ka mang bynta kaba pynkhreh ha kane ka booklet kaba stem. Kam pyni ïa ka jingkdew lynti kumno ba ngin ïaid shakhmat. Haba ngi phai sha ka CAG report kaba ngin sa plie sha ka lashai ka sngi, kawei ka CAG hadien kawei pat ka pyni ïa kawei ka jinglong jong ka council jong ngi ba kata ka long na kawei ka mang bynta sha kawei ka mang bynta. Kiba bun hi ka jingmang ka long tang na ka bynta ka establishment, na ka bynta ki jingpynlut ki bym phaida, na ki jingpynlut ki bym don jingmyntoi, na ki jingpynlut ki bym don ki ïa ka capital. Sngewsih ban ong ba kane ka mang bynta ka sakhi ba ka mynjur ïa ka jingkdew jong ka CAG report. Shongknor, ba don burom, haba nga pyrkhat ïa ka jingïaid bad ïa ka jingsheptieng, ïa ka jingsheptieng jong ngi, nga ym ong tang jong ki EC, hynrei jong ngi ki 29 ngut. Na ka bynta ngi pyrkhat kumno ba ngin ïaid shaphrang ïa ka bha ka miat jong kane ka council kaba la dei ban ngam noh, jong kane ka jhad kaba la dei ban ngam noh. Nga sngew ba mynjur lang ïa ka jingong jong ki paidbah ba kam don ka systematic governance hapoh jong kane ka ïing. Mister Chairman Sir, dei ba burom ïa i para nongbah, according to the rule 42, sub rule 1, point of order. We have to state in the upper house, either the assembly or the parliament. We have to talk within a parliamentary, not in connection. That is the wine, the old wine and the new wine is not appear in the proceeding. That is, Mister Chairman Sir, is not a parliamentary body. Delete the old wine and new wine. So don't mind. Ka dei kata, da ba kam don kiwei ki negative sense ka. Te ka don ruh ka jingkdew ba kane ka council ka jong ngi, imat kaba kham bun ka dei ka jingshaniah jong ka ha kiwei pat. Ka jingshaniah jong ka ha ka jingisynei jong ka state. Ban ïa kaba la shaniah ha ka jinglah jong ka ban ïeng ha ki kjat la jong. Kiba bun ki ong, kiba bun ki paidbah ki ong ba imat kane ka council ka la shah leh meinah ha ka sorkar jylla, ka haduh Nangta shuh shuh, lada ngi ïoh ban plie, lada nga ïoh ïa ka lad ban plie, lada ngi ïoh ïa ka lad ban plie ïa ki file, nga sngew nga long bakla ban ong ba ngi lah ban shem shibun ki pending cases kiba kdew ïa ka jingsynshar donbor, ka jingsynshar arsap, ka jingsynshar leh shiliang khmat, jingsynshar ba ñiewbeiñ, ba banbeiñ. Namar ba kham bor ka pisa ban ïa ka jingpyn jingsuk jong u paidbah hapoh ka ri muluk. Ka jingsynshar kaba pyrkhat tang ïa ka next election, ym ïa ka next generation. Kane ka pynmang dang ka kdew ba ngi pyrkhat tang ïa ka next election kumba nga ong mynne. Balei nalor ba la ïoh ïa ka tulop MDC, ym hun lei ba ïoh extra tang ba ïoh long chairman. Balei kham kor ban ai burom ïa kata ka jinglong barim, ïa kata ka jingdonkam ïa ki bor barim, ban ïa ka jingdonkam jong ki babun. Kham lah kata ban pynkiew ïa ka tulop, ban pynkiew ïa ka jinglong chairman, ïa ka allowance, ban ïa ka ban seng ïa ki ïew ki hat kiba thymmai, kiba ïarap na ka bynta ka jingkyndoi jakpoh jong kiba sah kynthei, kiba sah khynnah, kiba duk, kiba rangli. Kano kaba kham donkam? Kane ka budget kam kdew, kam pyni ïa kata. Bad dei na kata ka daw ruh ngin shem ba kam don, namar ba kam don ka jingmang lynti, ka jingpang lynti kaba thikna ha ka dur jong kane ka bank tyngka. Ha ki snem kiba la leit noh bad kam don ka jingartatien, kin sa nang jia namar ngi shim khia noh. Ka jingïakajia put ka mih ha pdeng ki raid ki elaka, mih ki jingïapait shnong pait thaw. Ngam tip shawei, hynrei hapoh ka area kaba nga don, ka don ka por ka put kaba tang ban shna ïing ruh kim ïoh shuh. Na ka daw ka jingïakulmar hapoh ki shnong ki thaw, ka jingïakulmar hapoh jong ki raid, hapoh jong ki elaka, ka jingïakulmar hapdeng kawei ka raid, kawei ka raid, hapdeng kawei ka elaka, kawei ka elaka. Mano ban shim khia ïa kata? Ym don ka jingkdew lynti hapoh jong kane ka bank tyngka. Sngewsih ban ong, namar ngi pyrkhat tang ïa ka next election, ym ïa ka next generation. Kane ka council la shor ïa ka nangta ban pynneh ban pynsah ïa kaba la long kaba la man, kumba la buh u men barim u men bajah. Hooid, ka don ka jingkylla jong ka por, ngi dei ban pynbha, hynrei ban pynkylla pyrthei ïa kaba la jong la jong man. Hei ho, wat ki pyrtang, wat ïaleh tam tai ïa kaei kaba buh na ka bynta jong ka ïing ka don burom. Nga ju pyrkhat ruh ba ka Ri Lum Jaiñtia jong ngi ka dei ka ri jong ka dur bad ka ngap. Hynrei sngewsih ban ong ba ïa ka jingdap kyrhai ha ka Ri Lum Jaiñtia ka la nang syntuid na ka kti jong ngi ki trai ri ki trai muluk. Sngewbha ban pyrkhat ba la lilam ïa ki thaw, la lilam ïa ka khyndew ka shyiap, la sei lut, la khlong lut, la pom lut, tang ka dor ki sbai ka. Hato ban myntoi ka council, hato kata ka phra ka pei jong ka ban myntoi shimet kan dap noh. Kaba ma ka long ba ïoh ka spah ka jingpynlong, kaba spah ka jingpynlong. Kan ym lah ban thied lyer khuid, kan ym lah ban thied um, kan ym lah ban ai slap, kan ym lah ban ïalam ïa ngi sha ka lawei kaba shngaiñ. Sngewsih ban ong ka thaiñ Narpuh, ka thaiñ Lumshnong. Sngewsih ban ong, imat ka don ka jingpyrkhat na ka bynta ka next generation. Ki briew mynta ki ïa shem shitom na ka bynta ban ïoh ïa ka um ban sait khmat, ban sum ban sait, ban dih ban bam. Ki shem shitom ban ïoh ïa ka lyer khuid, sa tang katno wat ïa ka jingim ka jong ki ruh kan buh ha ka jingsyier. Namar kam don ka jingkdew lynti jong ka nang tyngka ïa ka bha ka miat bad ïa ka next generation. Nangta shuh shuh ki ïew ki hat kiba dei ka pdiang ja ïa u paidbah bad ka jingkamai ïa ka council. Hynrei la pynkhong ïa ki, la pynduh ïa ki bad ym ki don dak ïa ki pyrkhat kumno ban kyrshan da lade lade. Lyngba ki ïew ki hat. Mynnin nga la wanrah ïa ka jingkylli ha ka jingïadei bad ki council market ne ki primary market kiba hap hapoh ka area jong ka district council ka jong ngi. Hynrei sngewsih ban ong sngewdiaw. Tang 70,000 ha shi snem ki kamai ap ki ïew hapoh Amlarem sub-division, kata ka ïew Kyrpur bad ka ïew Dawki. Ar tylli tang 70,000. Nangta shuh shuh ki ïew ba dei ban don kum ka ïew Jarain, la pynïap noh ïa ka, hooid ngi la ïoh ïa ka jubab. Hynrei ngim shu hun mo tang hangta. Hato ngim shu hun tang namar ba kam don ka jingsuk, kaba u paidbah ba bun balang, bun buh ja, bun buh jynta, namar kiba la ju im namar ki ïew ki hat. Kim ïoh shuh ïa ka lad ban kamai. Nga sngewbha ban ong, kane ka budget kam shym la kdew ïa ka jingdonkam ban plie ïa ki ïew ki hat kiba thymmai. Nga sngewbha ban ong ba ka Amlarem jong ngi ba long ka headquarter jong ka sub-division, ka dei ka por ïa ka ba kan ïoh ïa ka ïew kaba kyrpang. Kane kan ïarap ïa ki trai jaka, kane kan ïarap ïa ki paid nongrep, kane kan ïarap ïa ki bakti ki bapyrteng, kan ïarap ïa ki khynnah samla kiba kyrduh kam kyrduh jam ha kine ki sngi. Bad katno kam dei kan ïarap ïa kane ka ïing kaba kyrkhong, kaba lah ba kan ban siew ïa ka baisa jong ki dukan sha jong ki kantin jong ka council. Hynrei kam don ka jingpyrkhat kaba kum kata. Nga sngew ba ka dei ban ong, nga sngew dei ban ong, ka dei ka hollow budget. Namar kata nga sngew ba ka dei ngi, ba kane ka budget ka dei ban pynshai. Kano la sam bynta ïa ka khajna na ki mar poh khyndew kiba mih hapoh ka council. Ka dei ngi ban ïoh jingpynshai kano ki cement factory ki la ai ka khajna ïa ka council. Ki la ai, ki la contribute na ka bynta ka ïoh kam ka ïoh jam na ka bynta ki khun samla hapoh jong ka council. Kane ka budget ka dei ban ai ka jingpynshai ïa u synñiang jong ki toll gate, ki check gate kiba ïeng ha man ki council, ha man ki jaka hapoh ka council. Kane ka budget ka jingshisha ka dei ban ai ngi ïa ka jingpynshai ïa ka jingktah ka trading license, ka jingai pathar ïa ka trading license kaba la ktah ïa ka kamai kajih jong ki trai dih trai luk bad ki samla khlem kam khlem jam jong ngi. Nga ong ba kam long kaba dei ngi ban pynkhreh ïa kane. Hynrei nga ïohi ïa shibun ki gap, nga ïohi ïa shibun ki jingduna kiba lada long ïa kaba lah, ki dei ban pynphai ïa kane ka budget sha ka jingpyrkhat kaba kham khia, kaba kham thymmai na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingpoi dak kaba shai na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah kiba ngi mihkhmat, jong ka council, jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Hashwa ban nga sngew ban ong ba ka dei ïa ka council ba kan pyrkhat lyngba jong ka bynta jong ka na ka bynta ban plie ïa ki ïew, ban pynbha ïa ki ïew kiba la don hapoh ka area ka jong nga, ka ïew Mowkaiaw, ka ïew Dawki. Ka dei ka por ban plie ïa ka ïew kaba thymmai hapoh Amlarem. Ka dei ka por na ka bynta ban ailad ïa ka ïew Jarain ba kan mih biang. Ka dei ka por na ka bynta ban seng thymmai ïa ka ïew ha kiwei pat ki shnong ki thaw, ka ïew Shynrang ka dei ban kham ban bha. Nga sngew ban ong ba ka thaiñ jong ngi ruh ka dei kaba U Blei u la kyntu kyrpang lyngba ka spah mariang ha ka dur jong ka tourism. Kane ka budget nga kyntu ban pyrkhat kyrpang na ka bynta ka tourism sector, ka market sector hapoh ka area ka jong nga. Bad kumjuh na ka bynta ka education. Hooid, nga sngewthuh ba ka education kam da hap than shuh hapoh ka jingpynïaid jong ka council. Hynrei kam don hi ka jingpher, namar ngi don hi hapoh u juk u tnum jong ka jylla ka jong ngi. Ka council lyngba ka education department ka dei ban pyrkhat na ka bynta ki skul shnong, ki skul private, ki skul balang, kiba ki hap ban pynïaid ki na dong sha dong. Ba don ka jingmut na ka bynta ban kyntiew ïa ka thoh ka pule, ka thoh ka bar bad ka jingnang jingstad jong ki khun ki ksiew ki jong nga, ki jong phi. Hashwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingïatai kane ka por, nga don ban pynkynmaw ïa ngi katne. Ki paralok kiba ïeit, ki para MDC kiba don burom, ba ngim don hangne ka nongbah kaba ïaineh. Hynrei tang 5 snem. Hato ngin pyndonkam ïa kane ka por ban pynjot ne ngin pyndonkam ban tei pat? Ka jubab ka dei ïa nga bad ïa ngi lang. Tang ba ka jingshisha ka long, ka bainong kaba tang kiba mad kin sngewthuh kano ba bang bad kano ba thiang, ka thang. Ynda la shah kynkup, la shah sloi noh ïa kane ka pansngiat. To ngin ym kheiñ kai, to ngin ym lehkai ïa ka jingshakri kaba ngi dei ban ai lyngba jong ka 5 snem hapoh jong ka ïing kaba kyntang. Nga khot, nga wer lang ïa ngi baroh, ai ba ngin klet ïa ka jingsngew party, ai ba ngin klet ïa ka jingsngew politics. Hynrei ai ba tang ka jingbha, ka nongrim, ka jingkut jingmut kan ïalam lynti ïa ngi nangne shakhmat. Khublei shibun eh, shibun burom na ka bynta jong ngi.